Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbished laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372767. Kum ka jingpynkhreh ïa ka jingïaid procession Eucharist jong ka Balang Katholik ha Nongpoh Parish, ha Ri Bhoi District, ha kane ka sngi U Trai, kata ka ban long lashai ka sngi, kaba yn sdang naduh na phyllaw ïingmane Parish Nongpoh shaduh shakhmat ka ophis treikam u Deputy Commissioner Ri Bhoi District. Na ka liang ka Balang Shnong Nongpoh Block 2, ryngkat bad ka dong Down Gate kaba hap hapoh ka shnong Nongpoh Proper, ki la pynlong da ka jingpynkhuid dong ha shilynter ka surok Service Road National Highway, kaba long kum kawei na ka jingpynkhreh na ka bynta katei ka procession Eucharist. Ïa kane ka jingpynkhuid dong la ïalam da u Rangbah Dong ka dong Down Gate, u Bah Romigius Lyngdoh, ryngkat ki longkmie ki longkpa bad ki khun samla. Haba pynpaw halor kane ka jingpynkhreh na ka liang u Rangbah Dong ba la ïalam ïa kane ka jingpynkhuid ïa ka surok ban ïaid procession Eucharist, u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki paidbah kiba la mih ryntih ha kane ka jingpynkhreh ïa katei ka procession ka ban long lashai ka sngi. Ai ka burom kaba nyngkong ïa U Blei Trai Kynrad ba ha kane ka por kaba ngi kum na ka liang jong ka Balang Shnong jong ka Nongpoh Parish kaba hap jong kane ka Down Gate ka jong ngi, jong ka Nongpoh Block 2. Ngi ai khublei ïa baroh ki para ba ïatrei ryngkat, kiba ïasar, kiba ïaprat na bynta ka jingkhuid ka jingsuba. Bad khamtam lashai ka sngi U Blei ka ban long ka procession Eucharist hapoh Nongpoh Parish ka jong ngi. Ngi dap da ka jingsngewkhia tad shirukom. Kawei ngi dap da ka jingkmen, bad kawei ngi dap da ka jingsngewsih. Namar ka jingjaboh hapoh Down Gate ka jong ngi kaba la long shaba palat, ngi ïasar mynta ka sngi ïa thang ki plastik, ki bitor kiad, ki kiad plastik, kiba la shu bret pathar ki briew. Te nga ai khublei ïa phi ki longkmie, ki khun samla, ki longkpa kiba don ryngkat. Nga kum nga ïang kum u rangbah dong ngi don ryngkat ba ngi sar lang ha kane ka por. Ba khnang ba ka ïaid procession jong ngi naduh na Nongpoh Parish haduh shapoh lad DC office Nongpoh ba ngin ïaid biang ter ter shapoh Parish. Te ngi ïa pynkhuid ïa ki kyndong surok namar kan long kaba itynnad na bynta ka lashai. Lada ngi ïohi ki jingjaboh jingjabain ngim itynnad hapoh ka shnong ka jong ngi. Lyngba ngi ïaid, lyngba ngi rah ka statue Maria, ka jingduwai, ka statue Jisu, ba ngin ïaid procession lada ka don ka jingjaboh long kam itynnad, long ngim sngewkhuid ïa la jong. Haba ka shnong ka jaboh ba ngin pdiang sngewbha ïa kata ka procession Eucharist. Ta ka daw ngi ïa sait, ngi ïa pynkhuid mynta ka sngi, ngi ïa sar ba kan long ba itynnad, ba kan long ba ïaid beit na ka bynta lashai. Te nga kyntu ruh, kyntu ki para shnong ki jong ngi ba sngewbha haba ïa bam ïa dih, nai bret pathar, khamtam ïa ki briew kiba ñiah kali, ki driver auto bad kiwei kiwei. Hooid, lada phi bam phi dih, to rah ki jaboh wan de ban bret, namar ym don ki nongsar, phi wan kiwei ki wan pynjaboh ka shnong ka jong ngi, hapoh ka dong ka jong ngi. Hynda phi ïehnoh ki jaboh, te mynta ngi lap ngi dap da ka jingsngewkhia haba ngin ïohi kum kane ka jingjaboh. Te ngi kwah ba kan long kaba khuid, haba phi bam phi dih, phi dei ban nang ba phin bam phin dih, ym dei ba phin bret jemdaw la mynsiem mo. La long ba bret jemdaw ki jaboh jabain, kam long ba itynnad. Namar kane ka surok ba ka dei jong ka National Highway, kiba wan na Guwahati, wan na Shillong, ki wan kylleng kylleng ki ri, ki ïaid lyngba jong ka Nongpoh. Lada ka long ba jaboh, ka long ba isih ban peit ruh, kam itynnad. Ki briew kin kren beiñ ïano ka ri ka jong phi. Haba ngi ong ka ri tip briew tip Blei, te lada ka jingjaboh ka don jingmut aïu ba ngin ong ha ri la jong ngin long kiba khuid. Lane ka ri tip briew tip Blei ka long kaba tylli, kam don jingmut haba ngi pynjaboh. Te kata ka daw nga kyrpad na kaba surit, wat nu bret jaboh. Hooid, ba bam ba dih, to bam to dih, tang ba wat ju lehsih, wat leh jaboh, long ym itynnad. Ngin peit ki briew katno ki kren beiñ haba ki jaboh. Te wat lehse kiba bam ba dih ki sngew kumno haba ki ïohi ka jingjaboh kumne. Ngi lah, ngi kumno ngin ong ba ngi ïohi ka ri, ngi ïohi ka jaitbynriew, haba ngi lehsih ka jingjaboh jabain ka long lypa. Te kumno kan don ka jingmut ba ngin ong ka ri tip briew tip Blei haba ngi leh sih. Te nga kyrpad da kaba surit, sngewbha haba bam da dih, wat ju bret pathar. Lada phi shong ngan ym leh leh tang ba wat nym bret ki jaboh. Kumba phi wanrah rah biang, bret ki dustbin kiba don burom, ym dei ba phin leh sih. Te nga ai khublei ïa baroh khoit ki para dong, ki para shnong jong ngi, ki para balang khamtam. Ka Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, ka music school kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri. Ha ka sngi Saitjaiñ naduh 10 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki khynnah kiba naduh 7 snem shaneng, ïa ki samla, ïa phi ruh baroh ki longkmie longkpa kiba kwah ban ïoh ïa ka jinghikai jingnang shaphang ka music. Ha kane ka music school don shibun ki jinghikai kum ka guitar, keyboard, duitara, ka bom, ka ksing, ka drum, Indian vocal, Western vocal bad Khasi vocal. Kane ka music school ka ju pynïaid ruh ïa ki street performance bad ki concert ha man la u snem. Kum ka dak ka jingai jingshlur ïa ki khynnah kiba wan pule ha kane ka music school. Te paralok baroh, wat nym pynslem, wan ban shim ïa ka admission ha kane ka music school. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.